iro itrai sai sin pat ngai keble pi baro hakerteng kepadan portam ke jung jisu tikni ke video kelong kepadan kambha ha ke jing yadai bat ke jing shakri blai te lada pi it hok shisha yo utrai lada pi kwa ba pin long barabor ke jing kurku bat pin long ru kata kenung mani ke shisha lani undong mani uba shisha te saple jingmut bhai kene kepangan ai jingmut ye phi namar don pun bhai ki bakla hangne te omle lei ke jing bakla teng teng ngim ple jingmut te teng teng ngim poi perkhan te hanrei leng bakani ke video pat kan pendit kan pen kendit ben riu ken ye phi te ngani thu ye phi lada menta kamut lapan bena hapo yeng mane ba gendon ki jing seng ki ba kerpang te le set don pedeng chong phi kwa ban ruai te le se phi kwa ban ya ruai group lane phi kwa ban ya ruai tang arngut laingut lane phi kwa ban ruai tang marwei lane kum ha ki jing ya seng ki ba kum ta kan ki jing seng ki ba ka balang ka penya ya ki kwa ba pher te don kam em ba penya practice ba penda ya pen kre ba ne em te ngani thu e phi ka tu ka jing pen kre ka jong phin em ublei un yo ban dor ring kan umun sim ba khu un yo ban pen sle te om tang phi marwei phi yo jing kur khu om tang ba ublei ukmen te hanre ka don ka jing kur khu lang ye baro ma phiru yala de phi yo jing kur khu ki tu ki ba wan jing steng ru ki yo jing kur khu don le ki ba yo jing pen khia ru ha ka por ba phi ruai don ki ba yo e ka jing kala ka ba mot ru te ublei ru ukmen bha ken ka peneng ru ka kemen namar bale philaya pen kre bha te ban ruai ke jing ruai ha ba phi ruai ha po ing mane ken te kamut lada phi ruai ha kata karukom ne te kamut kan long ka jing kemen ka ba krau ba ha peneng te hen rei don pat kum to ki kwa ban ya ruai la ka ruai re kum to te shai bakla kum to te ka I kam long itanat ren em ha khmat jong ble te ka ni kam de ka ji kai tang ya phi sia ka de yang haru ken te men ha ka ni ru ka de ka tu ka wall sunday school te ihmen jonga aingu yo ble ba ble ai I ka sap ban hikai jing ruai kum to ban thau jing ruai kum to ban pen mi hi kum to ki jing ruai ki ba bon ja da ka jing ai bor uble te klem da let puli ken klem let mo ki bon te ki let ki to ka tonic sulfur te henre ma I te klem let re tang ba uble u ai e ki sur jing ruai bat ai ki jing ruai te teng teng ki bon ki jing ruai ki be ishna sur hi teng teng ishim tang ka sur ki kentien pat ki long ki ba ishna hi kum to da ka jing ai bor uble te men ha kane I la thau jing ruai na kam ta ki khna ki baret shako wei pat ka balang ken shako wei pat shnong te I ong yang phi ru sa ruai se kane ki jing ruai la ka dei ma kana ka jing ruai jong ki khna ret ru ta ma kwa ai phi phen ruai te hitayo ke nga yo ban hi kai te namar bangala pen kre hoj kasur jonga la kamlong ka ba best tang ba namar bangala pen kre ha pan emi ki jing ruai te ha ko por bangar ruai te ka don ken ka jing pen sle te ngan pen EP ka ni ka jing ruai te I ki khna ret ki la ya ruai shate sha wei pat ka shnong te nga pangala ruai hang ni ha porit mo nyiu te ai ngu yêu trai yo bar ruai ka jing ruai jong ki khna ret nama bale wala da ngala he mo kana karta ka ni ru nama ba ka ti ka jong uble ko ong la da ngim long kum ki khna ret ngim long kum ki khna ret kum ki khlung te kum ni ru ngim yor em ka hima ka jong uble te langi la he sakat no ru hakmat uble te ngi de be ki baret par hakmat ki no hikai ki ba hikai yangi ha ki school pen pau ngi long be ki khna ret te ngala ruai ka ni ka jing ruai te phin sa ngap te sa pinsa ngap hi dala de te hooi kasur te kam das ngotanat kasur jonga hanre ka jing ruai ka jongi kam shong e ha kasur hanre ka shong ha ka do not ka bala pen kre ban ruai na ka menta utrai ban ruai ba ki men simba kodor kin pen jing mod bat kan long ka jing kurku kan long ka jing lap kan long ka jing mentoy te ngan pen EP ka ni ka jing ruai te bat om de ratang ha ki jing ruai te kum to de phi pule sedang wat julet re kum to da pen kre lupa baro hita yo ki de khot bible kum to da duai ho ble ba ki jing duai ki ba phin ruai kin long ki ba mi na ka men sim ka jong phi te ka long ka jing kur khu kamut ha ka chaka ka ba shumut menta shu a jingmut manga menta ka de ka sngi utrai
pio ban pulis sedang kerja seng ke bashi baji inte pio ma pi ban pulis sedang ban pulis record Bible te pilapan krep ha te unong kren ru ulapan krep ha kinong ruai ru kilapan krep ha te kadon ke jing pesle ke bajur ha namar bale kaya tungko lang para balaya pen krep bat kajing snow bang tepi hatuk kata-kata bat pen sengau thoru kita kajing dor ringkat kajong ublei onda pila dap dong mesin bok khoi nem ha kajing im jong pi pen sengau tho bai ba ublei udon nem ha ka to kajing seng ka bangi seng pen don be kita kajing so tho mangi hang ni don tang ar ngut lai ngut saw ngut da bun ru kamot riu ngut dala ngi bun mangi hang ni te ring ni tho ipi sengau tho bai ba mesin ublei u trei te udon te ngi dai ban long kam ta kan yo program man ai ka tin ublei pen krep ha kai na do man sim tuai bha pledging mod bha te hanrei teng teng phim ya pen kre ran em te kam long jing kur khu re ya phi ru kam long ki bre ru kam long bat ublei ru shem sngo bha re te ka kam ublei te ngi nom ya le mata ma de ken ngi le bha ken khnang ba ublei ru un kamen em un shem sngo bha ada ublei u shem sngo bha ngi pitep ye ki jing dwai jungi lap yang hon kamat chong play bat ke baning kong yo kamet ke pokoj bakia yo kalong yeng ke basuk ke bakamen dan ji mai dan ji ania bat usutan ru dan bore ke yeng sem ke jongi bat ki nong shun ru la ki shun na rot na kyar te henrei ban ban ye le ye phi nam la re na mar bale uble u yeng ha ka liang ko jong phi ba u angel u don bet u ba bat e ka wai lam ban ye dai ke jing im ke jo phi na mar bale ba phi pen sngo ba hai uble em uble sha inu ban kta ban maha ban kran gulmar te phi phim dan kam uble hi ulale na kam ta ka jong phi te yo uble ne ngani thui phi less special be ngadi ka priu ba she less special ba hane mi uble le chi sang rong ngadi ban poi baklok la shi mani chude ban slam long hira ban slam te ngasih less special em te uble ru she less special ba ngana ma ba ngasot tanat ba gan bangan yo ban less special yo try jonga ngasih perkhat bet ngan ai ayu yo try kedok no chunga ka depan lombi ka pas bah bangan ai try tidang ngalayo ban le kamon try bro sing ka jing kemen teng hajing long bri lokum pasusi ka jo ka mesin teng so bang sudah ban bah mi rom sba ma krem bri rom so bang ngo si tang bang menta pa na do bo try ong inga la da phayu i ba phala bakla wa chu ngo si chuk kala ka mod yang gon sakri klok layo try ban wan biang pak ka jing kemen te na mare ka jing kemen ka bo try usaitan umde ban to jing long bri manu ba biang teng bakla haba ngim kwa ban bakla namar kata upol ong ya kata kapangam kwa ban le ya kata hingale te namar kata haba ngi klemon re ban le pop ngi kum le ngin nom ya penrem re ya la ding ni pe to kamasim penrem par khoi han re ngin IT thmai la de pat ngini pen sngo bahayo ble la da pi pen sngo bahayo ble pen sngo bahai pi la pi sngo baha ma pi uble u sngo baha ma di jing e jo pi tep ula khuslai lut mo phim dan kamera ma pi ban khuslai te pen da imane par them pen sa yo sngo ba kedon ke pedeng hani hakndo namar balai uble juni ubha uble juni umde uble basniu namar kata nado balap sandor ya ka perthai ne em ka im bat adam uble uklem sandor bakini jenjar ulah sandor ya ka jingsuk e ka jingkemen hanre de ka pop balawan ra e ka jingjar namar kata phikwa e ka jingsuk pe e ka pop she jingai ba ka jingsuk ka don ha ka jing ka sem ka jong phi ka hima ka jong uble ka don ha ka jing ka sem ka jong phi bat princess ngo thu ba bleng ban shakri utrai kalong ka jingkemen ka ba kraw ka ba don e ru dan spa dan phom dan ksiar dan rupa dan parlok dan parajor dan samla dan kurem dan ke kapala bani nujor ba ka jing e ka jong uble tapi la yo mat e ka jing e ka jong uble em phem te shu e ka jing ya pro phem teng shu dat tem ki breu nyar tem ki breu kam jumong sura kam sim man shwan kran ki breu so bala jaw snam do no ru mentang ngasam rakhi tambanga ai ki tu jing ma ham bale bang isin ai te yo ble utim ki hanrei banong dom ngam dom rang asam rakhi te phi na bale bangala don ni ka sti ka jing da ka jo uble te ki kran ki tu ki breu asam rakhi ba ngam don sura ka tu ka jing sngo si kan te hanrei la dang yam ha ka por bang yam na ka ta jong ki kem to dei bang mong yel de yam na ta jong ki ken bang sngo sin ai mo ba pli te hanrei banong na ka ban ta ya la de te ngam yam re ngayam tang la dang le pop tel dang le pop to ya keren kat bayaman jolele re de badon kum gitu bang sakiu kat niru mat mentaru ngayu i bleu las da ban khu be ngana ma bele pun plek gitu kinok keren ban tak kadang perkat ni bele ken man ba pun kinok keren ban em
kau jing kurkur kawan be pok namar katang oh ai ngut yo try namar kini kinong kran ben tempat tentang pang isen ai pad itu na duai pad nam ta jongki bakin kelap pomot kan tambang asat lap hai kan ko we pala donong ben ka jing kentiu te kalah hajan te namar katang ai mesti mi pi baro ki basha le ben am tutep ubli ku akur kui pi shalendat jong ka jing sha iben ye pi kadon kanong ka bakrau kadon ka jing kentiu ka bakrau tu beli ni oban kur kui pi baro sepet ni ka jing ruai ya ro itrai